Ublay api baro. Kajing duai kabangan ay api menta galong. Kajing duai yap basung. En kamot nong yalam. Pi kamot pai ba. Haga kerteng ukpa. Badukun. Badu mensin bakun. Amen. Kublay jong kajing baha baro. Kukpa jong kajing isn ay. Bat jong baro kajing pentengan. Tu ay hanga. Ya kajing ay. Ba kajing yap jonga kanlong kajing jam na kane kaperthai same ukpa ubala thaw yanga ukhun ubala pen im yanga umen sem bakhui ubala pen khu yanga ko trinity bakhui tu ayanga kajing ya than bom jukun ha kajing e bom jukun jongme amen suk ushakri utu ushakri uba haba ukun ram unwan unshem ba ule kumta ko tra jesu tu ai ba en shem yangaru ban am ya ka jingwan ka jongme ha kata ka jingya kandu tu isne yanga namar ka pom kalarung ha ka perthai bat da ka pom ka jingya ko pa tu ka jisha shitom ka jong jesu kan penshai ya ka jingmaya jong ka jingyap jonga Rengkat badu Jesu ubala syak sitom hakper ket semani. Ngatrua hame kopa ya kajing syak sitom na kabenta kajing penbiang kipop jonga kanlong kamon jongme. Rengkat badu Jesu ubala syak sitom halor kadengkna. Ngatrua hame kopa kajing yam kajonga na kabenta kajing penim. Ya kajai penri baro kanlong kamon jongme rengkan badu Jesu ubala syayam ngatrua hame kupa kajing knya jong kajing im jonga na kabenta kaburom jongme kanlong kamon jongme ngingeng da kabayap lang badu kris ngin sa im rengkan badu Lengba ka baptisma latep yanga ha kajing yam kajong ukris ha kajing mipan kajong u na gibayam kumta ngadai banian ha kajing im batmai ngalayam kumta ha kapom bat nga im ha ublay tungin ya duai ko ublay Milasya baro kinyam bad milabu re ya ka klip mat jong ka jingyam ka jongki tu yarap yangi bangin im barabor ha ka jingai ai ka jongme bad ban long ki babit dor ban yam ha ka jing e ba kho jongme ngapan ya kane langba ka jingai ai ka jong ukris utra jongi ba im badu basensyar junam la junam amen kajing duai hau Joseph bakhoy na gabanta kajing yap basong ko Joseph bakhoy badan buram utnga bahok jong gamaria me ubaladan bok balong unong sumar jong Jesus Christ unong suspa kaperthai Badda kabak kudup ya u melayo mat lepa ya kacing sup neng. Nga kerpa dia me tu pen yo hangi ya kacing mat lut ya kipop jonga baro bad ya kacing ai bad bot ya kacing roblay jong me. Knang bangan lup la panian ha kalanti kabayalam sya kajing sok bom cukut. Namar ba mila bahahok kat ban yo yaw Jesu bad kamaria pakindon hajan kajen thia yam jongme. Bad ban tukut mensen ha kikti kijongki. Ngagar pat yame ba ha ka klip mat bakat du mendaya nga na kinong syun jonga ba
da ka ba sngot ngen ha ka jing kemen kan poi sya ka buram beneng rengkat bat me ngadop la ban yam da ka ba kan no ya ki kerteng ba khoj jong Jesu kamaria ba ujusan. Amen. Ka buram ha ukpa bad ha ukhun bad ha min si ma khun kumba klalong ha ka ba manengkong kumjo menta bad barabor junom la junom. Amen. Ko donot bakutamu Jesu tu isna yeni ko Maria ko nayarap ke Kristan tu tuay na kabenta jungi ha ka kerteng upa baduk kun baduk mensim bakun. Amen. En yaro yaw Jesus Christ junom la junom. Amen.